Shop ganyan, at yung ni Christmas, yung kapag yung basan as karuki, yung bujuay. Try one dam this like ko ba jong me ban ango kini ka klipat ko try pakong kapalang ringkat ka komiti jong ka Sunday school try ni yo man pendap ya kini ka benta ka bangnya carol ira snow comment try kap ni mela sei ki kun hap ki baret nado ki baret ado ki bas kini ya pedeng ka jing ai ke jong me try ngira dwai kerpang namata kini ki hap ki baret try men besu agar do not ke jong ki try pakin iet pan kiu cha ka yang ka kentang ke jong me bat kham tam ro try kom kini ka por ka jong ka jing le kemen kan rong ka do not ke jong ki nado ke birang ret hadok ki mele sana try pan kan mau ke jing wan long briu ke jong